Chim jiruai stang Bakhuid nomor light spa live pusam. Hang ning ia lung ia kmena utra when I like angu like a demaduan you play triken Sngi yau jisu naga bintah ke naga step naga bintah ke jingai ke jingkor ku baro kabangi yo pediang kam dame ha ke naga yukrish Bakhuid tongenang aiti ke jing tumu shime jongi bangin dup laban roy sha ke jingir ke jongu kris bangin dup laban shikri hok yau ginang ban raru ya ki bapang ki bashitum na pedeng jongi ki bashimenta online na jingai ki batiapang ki batia ki hospital ki jingang nur jong ki paharo ngi bandra shagana ki yukrish Bakhuid ngi duwairu naga bintaka inner healing retreat kaman stang haga Taïew banwan laipu we shi tarik baro ki bai kerteng ki badon ke jing dumu banwan retreat ngi IT ki baro pau jisun karku yaki ha kerteng upa baro kon baro mensi Bakhuid Amen. Kajinga jong utrai jong yu Jesus Christ, but kajingi jong ublay. Lem but kajinga silak jong men siem Bakhuid, kindon renka but pi barro. Renka but piru. Tongi sangesh por ban panmap nagabinda baharo kajing duna jongi. Kajimpule bindakasni kapin kan mau yangi. Ngide ban lom bakloi ban map yekiway, wadi ginang shun jongi. Kibale bain yangi, kibakrantad burom yangi. Kiba aptab ban penyap yangi ban penjot yangi ni haban don kamen siam jongu belai hapo jongi persya yakino kino ki jinglong persya yangi ai bagu jingi du jisu kanang seiso hapo jongi pangindup id yaki wai indup duwai na kabinda jongi pangindup kersyan yaki wai ki batlot bor yaki por baro yimshim lalaban lekum ne inam panmap lese ngila penyap pan ngi penjot ngila pen ki priyo takatin ka tili jongi ya ke rukam bangi pinya de batki ya ke rukam bangila le ki kam don ki por ni pin mong ki we ki pan map na benda bara ki lai jongi Jisu be it map yangi na baro ki pop ki bangila le nga pala How blade on borbara patapi konven ko para bangala pop shibun daki jimburkat daki tim daki kam daki jingle daki jingle palat junga daki jingle palat junga daki jingle palat bakrawe junga namar kata akarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa kati suti Yaki angen wakiri koi, badia pi kohimen kopara, benduwai nagabinda janga, how try ublay jangi, ublay badon bor baro unisine yangi, barandala mapigi pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Triken rat go blay, isne yangi, triken rat go blay. Peace,
nginia tuwai buya ke jing tu mu jongi baro lumlang baro ke jingang lu jongi ba kabor ba pala jongi jisu kan stang ban tre halo jongi halor ki inga sem jongi halor kamet kapad halor kamen siam jongi halor ki bapang batia padeng jongi ba baro ki niamad ya kabor ba jongi jisu lembaga ne yu krish bakoi halor ki kam ki jam halor ki puli ka halor ka retreat ka bangi pelong ha ka Taïew ban mai ko blei badan bor baro ba im junam me uba peniat ya kie baro habening bad hakendo to snap isune ya ki jinkar pa jangi pai jame ba to ai ya ka jing suk jame hagis ni jungi da utrai jangi u Jesus Christ kun jame uba im bat san sha renkat bad me haga jingelang kawe jung men siem Bakhuid ublei junam la junam Amen. Kajing pelena kita panikong Samuel. Ha kito kisngi usol ula jet lai hajar ngut kirang ba bakan sai nakari Israel baro. Badul let wet ya udabet bat ki breu jong u. Hakmat ki mau siang jong ki lang klau. Te ula poi sha ki jaka set belang ki baharut lenti ha ka ba don ka we ka krem. Bat usol ula let rung hang ta ban let rut. Te udabet bat ki breu jong u. Ki ladangnya syong bat haki benta ki bahasa po jong kata hi ka krem. Bat ki breu udabet ki la ong ha u. Kane kade ke sngi ya ka ba utrai ula ong ha pi. Hakmi ngan ayu unong shun jong pi hakak ti jong pi ba pin le yu kat ba pi ibet kumta uda bet ulayang sor badula ottu ya kasen rai jong kajan kup usul henrei hadin kata uda bet ulaba be ba ulalet ot ya kasen rai jong kajan kup usul ula ong haki breu jong u to utrai un omsha bangan le ya kani hau kan rat jonga ubalapan sele jong utrai bangan sei ya u lakakti pesya ya u naba udai ubalapan selajung terai kumta uda bet ulapan jam ya laki breu daki neki kenten bat om sya ya ki ban le pesya ya usul te usul ula yang bat ulami naka krem bat ula let lakalenti hadin kata uda bet ru ula yang bat ulami naka taka krem bat ula pertai usul kos imkan ratunga bat haba usul ula kertiang uda bet ula dem ka kemat syakhendeu bat ula ngu ula dem nangta uda bet ula ong ha usul balai ken ba pisngap ya ki tenjong ki breu ki ba ong hakmi uda bet ukwa ya ka jingjot jong pi hakmi menta ka sngi pilai I dala ki kemat ba kumno utrai ula aya pi hakakti jonga hapo ka krem don ki balken to yang nga bat penyap ya pi Henry ngam shem kta akti ya pi ngala om ngan om sei ya la kakti pesha ukun ratunga namaru la long ubalapan slejung trai hapet kukpa junga hapet ya kasen rajung kajan kup jung pi hakakti junga haba ngala ot ya kasen rai jung kajan kup jung pi bat ngam shem penyap ya pi pila bat sungutu bat banyu I ba om don jing boman ne jing shet kala hakikti jonga ngam shemlas niwe e ya pi watla pila tapsia ban shem ya ka jing im jonga to utrai un bishar hapreng jonga ba jong pi ba to utrai un ai ya ka pot jonga halo jong pi henre kakti jonga kan om kner pesha ya pi kumba ong kaktin stat ki riu handai na ki boman ka me ka jing boman Henry kakti jonga kan am kenar persya ya pi. Te ya no usim ke Israel ulami iwat. Ya no pi betong. Ya uksa bayap. Ya utala. To utrai namar kata unong bishar. Bat un rai hapadeng jonga batum pi. Bat un pech hi mau. Bat un ya sat na kebenta jonga. Bat un pelat jonga na kikti jong pi. Haba uda bet ulap dep kren ya kine ki kinten ha usul ulaong hato kane kade ka sur jong pi ko da bet ko khun jong nga usul ulap penjam
lakasur bat ulayam ula ong hu David pi kham hok banyanga namar phila seu kaliang yanga dakababha habanga pate ngala seu kaliang ya pi dakabasniu pila pen I menta kasni kumno pila le bhayanga bat phim shamla penyap yanga haba utrai ulabo yanga hakekti jongpi namar lada ubreu ulalap ya unong shun jong hato un penlait suk ya u kumta to utrai un ai bai nong ya pi da ka ba bha na ka banta ka ta ka ba phila le yanga menta kasni bat menta hakmi ngalatip ba pin salong da shisha usim bat yaka himas Israel en sapan scam hakikti jong pi kaktin jong utrai Ni sango yau ble. Samsan punyo nombar nyospa sapulai. Nyospa sapulai. Right antifon baar. Benedict Sngi tap nyang jong me na yong ba imam u play u ba benda pen biang kot ngai purta na ki nong shun ki ba tom borun sa pelajanga Benedict try jing krawa lor ki plen Kaburam alor pertegale Ngadon abdenki singra kot babam du you bendriu Keep nyachong kiki lok usum telit kum white lam snew Beni ko traya laga bor beni yangi ko blay Sim jonga katlor liu lep ki ti lenti jonga la de kilia taka donu jonga kala rais kem banes kem triang hame ngan raya robin don burom ya me ngan yai mane Benedict try Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Lang baka kubar babhau play ula khot yangi. Banyo banta hakaburam jong utrai jongi o Jesus Christ. Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piru kajimpule na ka gospel Bakhuid khat kum umarkus Kaburam hame ketrai u Jesu lakiu shawulum badula khot shalade
ia ki brio ki ba umon but kilawan shawu ulatong kadar ngot bakin ia don lang badu but ba undup iopa iki ban yalap but bakin don kabor ban beno iki ksuid kine ki long ki kadar ngot u Simon ya uba ulajer kerteng u Petrus u Jacob u kun jong u Sebedi badu ya Anis u para jong u Jacob ya ke ba ula kot kerteng Bonerges kabamot ki kun u Pertat u Andreas u Philip u Bartholomeus u Matthews u Thomas u Jacob u kun u Alphaeus u Thaddeus u Simon Cananius badu Judas Iscariot u balashet karla yawu ka gospel jong utrai Vijingara yame ko Chris. ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ ngios ngo shapang ka jingjid ya ki khadar ngot ki apostol daw Jisu u Jisu ulayalam ya ki shawlum u Jisu ladon haulum ula duai kabau udang duai udang ialam ya ki haka jing duai jomu udang pensle ya ki hakama tu blai upa jomu nangda da ka jimparasat balayo ula wan ban jid batung yaki penskam yaki ballong ki apostol jomu kabam mod habau Jesus ula jid yaki ladon lupa yaka jimpensle jongu ble halo jonki uble Jesus ula penkarpang yakini ki kadar ngut ba kilong shisha ki badon badu Jesus ba kindup Lait-ïa yaka kubor babha ba kindup Pentrai kam ya ka bor ka tia jongu Jisu lemba ka jingyalap jongu bad un kin be ya uksuit kin pen koit ya ki bapa ka jimpensle ka pen kalain ya ka jingem jongi nias ngoro na ka jimpuli beningkong na ka kitab Samuel ba u David ula burom ya usol ulalong satya ya u nongshun jongu ula apta ben peniap ya u Henry u David umnod ban katak tiyaw umnod ban pinhar put persyayaw wat haba udon kalat ban leben yaw ban peniap yaw u David tre ban katak tiyaw sol ban peniap yaw namar ba ulaburom iya ka jimpensle burom iya ka jimpensle kabamod iya ka bor ka itiar jongubale Kasyang hausol ya ka bor ka itiar jongu bale lemba ke jimpensle ka ba ula yopidian badu David ula burom ya usol namar ba ula don ka jimpensle jongu bale ya ka bor ka itiar jongu bale ba namar ka ne ka daw ula ang ngam treben kta ktiyaw ngam treben peniap yawu ngam long ban peniap yawu namar ban peniap yawu sol ka ba mur Peniap bat pendu yaka jimpensle jongu balai hapo jong. Ko himen ko para kane kalanga pang kabangi de ben puson jilliu haka jingim ke jongi. Hamalla ki briu kadon ke jimpensle jongu balai. Lemba ka baptisma ngila yo pidiang yaka nega jimpensle. Don bon ki briu ki perkatru hoit kadon ke digiri kalanga jingya per ke digiri halar ke jimpensle. Habangi kran siapang lindo ni kamburom yeki na margi soto kilang ki briu bala penkar pang da uberle benle ya ke kam jongu bakadon ke jimpensle kam kerpang ni burom but ni soto bamblom ban kata haga ju ke dur ni don kam ban soto ru ha malle ki pai jongu uberle ke bala yo pidiang ya ka baptisma makiru ki don hapo jongi jimpensle tengi ha benang ban burom markeliang kumba u David ula burom ya u Saul namarba kasyang ha u ya ke jimpensle ni don kam ban burom ya ke jimpensle habangi burom ya ke jimpensle kabamol ni kendiu burom ya ki briu saudong jongi namar bale ni yo I ya u bele hapo jongi ni yo I yang ke jimpensle jongo bele hapo jongi ive ive habangi stang ban yo I bat ni mad ya ke ne ke jimpensle ngim nush ban le ben ya no
ngim nurshu ban ketagti yano ngim nurshu ban penyap yano ngim nurshu ban penmong yano dakatin ne dakikam kane kalong ka bakong san haga jingim larang idon kane ka jingso tu hadu katnos ngawtanad yaki inga semjongi hadu katnos ngawtanad ban haka imlang salang namarngin stang ban yo yaka burom oblay hamalle ki bryu nadu ki kullong kinna nadu ki ramba ngistang ban yo yaka ne ka jinglong ban ngin stang ban ya burom markeliang namar yo ya oblay hapo jongi ivei Ban ngistang ban yo yaga sain dur jongo bele hapo jongi ivei. Ni im hakene ga juk ba menda ki bryu ki lebe ni ki bryu ki penyap ki bryu. Ni yusno shapang gatuma. Ni yusno shapang kilong ki kemi ki ba penhap ya ki kon la jong ki bala seng hak po jong ki namar kim sautan nad ban pediang ye kulong kim sautan nad bandon kon namar bale ke kelong jing tut ia ke jing kemen jong ka perte jong ki don bon ki shikurim don bon ki kendai ki ba nod ban penhap ye ki kon but ki even sautu ba what I tai kelong bala seng haporo don ka sain dur jong bale don ka mon jong bale don ka dur jong bale don ka jim ban sle jong bale klam ka jim ban sle jong bale ngimla ban don jingim ngimla bandon ka dor ka dar tenaga ta ka daw ko himmen ko para haba ngi puson hakene ka benda haba u David treben peniap ya usol namar ka shong ya ka jimpen sle halo jango but haka ju ka dor ngiru ngi don kam ban puson halor ka jing de jongi kumno ngi ya burom markeliang kumno ngi keren paramangi kumno ngi penyade bat ke himmen ki parajongi kumno kimi ki pa ke penyade bat ki kon kumno ki shikurim ki penyade markeliang kumno ki marjan marpa ki yade bat ki we tendengi don gi dukam bangi lebe ni ki we lese ye ki ba kam rispa ki lebe ni ki baduk ye ki ba klein bor ki lebe ni ki ba tolot bor ya ki ba start ki leben ya ki ba beach ki ba duna ke jing start hagene ka dor ngistang ban penya pere ka pertai ngistang ban leben ki bryo namar ngi stang ban ya lumlang tang ki bryo badon bor saudang jangi nam ka buram saudang jangi henrengi deven sautu man ki bryo ki kit ya ka nam ka buram jango balai man ki bryo ki don ka jinglong ka bakerpang kabangi deben buram habangi buram ngi buram ya ubala pensulai yaki ngi buram ya ubala ai jingim yaki ngi buram ya ubala wanra dur yaki ngi buram ya ubala wanra jingim yaki kade kumne ngin sayo jinggerku habau David ula buram ya kata ka jimben slay jong kabadon awusol ngi yo ula kindi buram ya David Ublay ula kindiu burom ya David hadu kata namar kat kiba burom ya gajimben slay jong ublayru un burom yaki ublay un burom yangi haki inga sem jongi ublay un burom yangi haka imlang salang jongi habangi tre nagabinda ka jingim habangi tre nagabinda ben yada ya jingim jongi ve kumjuru ya ka jongi ublay un sa burom yangi namar habangi kindiu ya ke jingim jongki ve ngidang kindiu ya ubale hapo jangi ngidang kindiu ya ubale haki inga sem jongi ngidang kindiu ya ubale hake imlang salang jongi haba kat ke bakindiu ya ke jingim jong ubleru un kindiu nagata ka daw ki briu ki ba it para briu kinumbabe henre ki briu ki ba isi ya ki para briu ki briu ki ba penyap ya ki para briu ki briu ki ba leben ya ki para briu kin sa sausi kin sa sau jinjan namar kilakta ya kaburom jongo balai manga bad mapi ngikit ya kane kaburom jongo balai ngikit ya kane jimpen slay jongo balai tongin ya burom markeliang para shinrang para kinde kilongomi longopa ki burom markeliang habangi burom markeliang don shu jing senio instang ban peit eki da ka jinged nginum peit eki da nakabinda ka jing puhuin jongi nakabinda ka jing brai jongi nakabinda ka jing don kam shimet jongi habang istang banle ka pop kan hiar na ka perte ka pop kan sange ha ka perte namar ngim nurshu banle pop persha ikiwe ko himmen ko para
kat bangin angkin mau ya kane ngin sestang ban sautu hadu kat no ujisu ukwa ban tre hapo jongi lemba kini ki kadar ngut ki apostol bala pensle ka parte kala kala ka jimpensle kala roy but ka jingate kala roy but ka kadon ka hima ubale kala tre hapo jongi ko himmen ko para ngiru ngin tre da ka jingidu bale baka hima ubale kan roy haka bangi ya buram markel yang haka bangi kindu ya jisu haka jingim jongi haka jingim jongi wei jisu be karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi ban ya buram markel yang hikai yangi ban kindu ya ki wei namar ka shong ka jim pensle hapo jongi wat nadu ki kulung hapo ka po ka kmi hadu ki temen ngi buram yaki ngi id yaki namar meshong haki ka jimpen slejo me kadon hamal ki beryu jisu karku yangi balong ki kun ki bakin mau pat ki sautu ya ka ne ka jinglong kenamba gindup te ya ka parte ka Bakhuid kum ka hima jome enya ro ya utrai jisu Christ Junom lai junom. Amen. Tongin plai ka jingate ka jongi ngin kintiu ya jisu hapreng jongi hapo jongi vei pai be ngangate How blay patron bor baro long tai ka blay ka kindeu. But how Jesus Christ pun marway jungu utrai jungi. ya wala puna muslim Bakhuid ya wala kana kamaria teisuti ubalash Sala benya popon Dios Pilatus la sanar panayawu la ya la tepiyawu wala kiyasha kibaya haga Sngi galala nami pan kibaya wala kiyo shabane usham shakamon blay pa badan bor baro nang ta unwan pa ban bishari kibayim kibaya nangit hau min siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sulok kirikoid haga jimap ipop haga jimi pa kadok daga jingim bam jikut amen. Laispa Prapusa. To ya duai ko himen ko para baga jingkiria jonga ba jumpi kallang ka ba priang hun hau blay upa badan bor baro To try pidang jiknyani ti jompi. Ngapata ke jingra agura makristeng jongu. Kecing mentai yangi pada kabalang Bakhuid jongu baro kuwei. to ai hangi ko trai ngi karpat bangin la ban chimenda da ka ba bidor hakini gi jimaya namar ka sin bala pinmenta ya ka ne ka jingkinia la pendap ya ka kam janga jingsius pa yangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringka bat pi. token tiu yana ki donut Kitiu yaki shout. tongin ai ngu ya utrai ublay jangim Kasong hok bat katei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrad ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar ha ka jingit melataw yaw bendriu bat habala pinram yaw katkum ka hok mela sispa yaw da ka jingisne lemba utrai jangi Jesus Christ lemba jangu ki angel ki aro ya ka buram jame ki hima ki dem mane bat ki bor ki kinyu hakama jame
kebening bat ki bor kebening bat ki sarapim bala kerku kia mane rengkat daga jing kemen ngi karpad yame to ai ba ki sur jongi kini aso bat ka jongki kadba ngi penbana daga jingya ro bas nge beri Bakhuid, Bakhuid, Bakhuid utrai Usim don boru bleki bai Pleng bat berteki ai railan Kajing ya roh Hosana Hosana syajrong tam Sana Kajing yaro yutabawan Alam bata kerteng utrai Beneng bat berteki ai railan Kajing yaro sana Sana syajrong tam Yuvleyo sana ko himen ko para daga jing rebele to ngin trang ya ka jing wan khia jung men siam Bakhuid wan pen roi biang hapo jongi ka daga jing bansle kenapa ngin dup la ban ya burom mar kalian wangin dup la ban kin diu ya Jesu hapo ki inga sem jongi ha ka jing him jongi shime ha ki himen ki para jongi baro Dashisha melongo Bakhuid kotrai kata mei jongka jingkoid barom namar katangi karpadia me to pen kuid pen kandang yakine ki jing tarwa jangi da kabapa ya umensim jame kum gaumjer halo janki bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jingsha shitang ula shim yawu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halagi sinran u om toshim batobam nakane pi baro namar kane kalanga mejanga ya ka bainaiti naga binda jumpi Hagaju karu kamendala la yabam ulashim ya ka kuri pada ka baingo biang yame ulaya ka halage sendran u ong toshim bato di na kane pi baro namar kane kalonga kuri jonga snam jonga jutam batimai bat bam jikut ya ka ben pen mi naka benda jumpi ba naka benda ki babul naka benda ka jimma ki pop to leya kane ban kan mau yangam kosnam bakardor jonga Chris to pen kuid yaki men siam hadim pen kuid pen koi pen kia yaki bapang ki bashitam baro ya da yang inau ba men kajimaya jongka jinge kata sin bangi bam dunia Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai nguai dem namar mela new yangi ki babit bania hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge varit ngi kar padia me ba ngi ke bayo binda hakamet bagas nam o Chris ngilong ke bala penya tele kawai da umen siem Bakhuid Token mau ko traya ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay
But to penjanai yaka haka jingir, renkat badulia uppa bakoi jangi, uvilbat u bishop jangi, but barakiling to about kirinium. Takan maulem royaki himmen kipara, shinrang bat kinte, kibela yotia daka bakarmani aga jimmy pat, but yambaru kibela kalatno haga jingis ne jamme, top diang yaki shaga jingsha kakama jamme. To isane yangi bar yangi karpadiame, barengha but kamaria te suti bakoi, kakame jongobele, which also bakudo kurim janga, ki apostol bakoi, u Francis desires bakoi, but baru ki recoid, ki bela pensabaya me pateng la pateng, nilong ki babit, when you have been talem haga jingim bam jikut, but when you raw, but pendon buram yame, da ukun jamme, o Jesu Christ. Davu lembadu badhavu, kalong hamayu blayu pa badon bor, haga jingelong kawe jungumensi embakuid, baro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen koparatong in duwai kung bau Jesu lagi kayangi, duwai nagabinda ka inner healing retreat kabenstang, nadu laipo tarik, laipo weshi tarik, baro ki badon ka jing dumu ka jing kwaban manchimenta, ay bau Jesu tre hapo jongi, balogi kun ki bajanay ki bakui. Iduwai ru nagabinda ki bapangi bashitam, ki bashimenta lang hakane ka mas bakuit online, wat kum juru badon hangne, ay baka jingi ru Jesu nasa iso, kadbangi duwai kung bau Jesu lagi kayangi. Kopa jongim, Bahaning kalong bakui kateng jume, kanwan ka ima jume, kalong ka mon jume, hakin daw kumba bening, tuayang iminta ka jimbam jungi kabahala kasngi, batamap ingi ringkang jungi, kumbangi rungi map ikabelis niyangi, badwa tilam ingi siya ka jingpen shoy, and rate of light ingi na kabasiniyo. Top light ingi karpat ko try na ka jing siniyo barok. Haga jing spoon jamme, tai jing suk jing sign hagis ngi jungi. Kanam bata ka jing arap ka jingis ne jamme. Ngi light bara bona ka pop, ban ngi nyo jing da na ka jing jar barra. Kabangi dang up kimilindi yang ka jing karmen bakuid. But ka jing wan pa jungu nom penim jungi u Jesu Christ. Namar ke chume kalong kaima, ke chume ka bor bakaburam, chinom la chinom. Kotrai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jamme. Ka jingsuk nga I happy, ka jingsuk janga nga I happy. Wat pi digi pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, but ha ka jings bon jame, to I haka ya ka jingsuk, but ka jingat li kaway, kat kum ka mon jame. Mame uba im, bada basensya, junam la junam. Amen. Ka jingsuk ko try, kandon, bada bo, rengka, but pim, Ringka bat dapa ka jingi do Kristang ini ay ngut markelia. Kekunang bradu blay, make it keep property. Tos gaus en yangi, kekunang bradu blay, make it keep property. Tos gaus en Hakami ukun lambro jungu bele. Hakami bakit naga pop jungu perte. Sukito ke bela kosha ke jinga wahai jungu kun lambrot. Kamlong besong hok beman rong po kayeng junga, reis ong taraktin kaman sim junga kat sakyahi. Kamet parisna chokris kan nasha jingin pamjika. Amen.
Jesu Abang Hashem Shindi pura yangi vei pai vei Kabba melawan rong hapo kamen siem jangi Lembaka communion Bakhuid Lembaka communion men siem Try ki sukar ko kardo imaro kene ki himmen ki para ki kerlum ki na baro bashimen dalang hagene ki yukirish Bakhuid Don buon ki bashimen dana la ka jangi inga sem na ka jaka tre jangi Don ki bashimen dana ka hospital Don ki baduai na ka binda ki bapan ki batia ki hospital Yesu kindiyo burom ki baro mi idea ki baro rengkat bat ka jimben slay jami ai ba ka jimben slay ka badon kami kanang roy hapo jangi vai pai vai bang yalong ka vai bat me limba ka baptism limba ka communion Bakhuid limba ki sacrament karko kardo yangi ko Jesu kindi burom ye ki batolon bor baro shimendi ko Jesu shimenda ko Jesu yangi vai pai vai shaga ta ka bor ka bakar panga jame ai bor yangi Jesu ben god yangi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 ai bor ai bor ai bor ai bor ai bor ai bor taye ki bappa ki bashita menda taye ki batolot bor menda taye ki basosi menda taye ki kon ki bapin kare ki exam menda taye ki kon ki bala do jingar men Jesu vai ai bor le kamberla halo jagi vai pai vai kamda me ya bor ke ne ki men ki para ki bashim la ha ne ka mas Bakhuid kindi ve ke jimben slay jo me hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai Tote hangi ko Taïew men siem jang ke jingir jame badha ke jing spoon jame ya ki tu ki ba melapsa hun da uwe upu na bene to pelong ye ki kawe jimut kawe ka donut da ukris utrai jangim Amen utrai undon reng ka bat pim play badan bor baran kar ko yepi upa badu khon badu men sim Bakhuid Amen Yalisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jampi Yisango yau play Light spark at Kendai Ngalai Buram hokpa berukun hamat sim Bakhuid marloh ba meningkong ujung tar baraboy jinam la jinam amen en ya ra ya try Jesus Christ jinam la jinam amen